ka karwo no ba Ardent melap saimoj ka ba ulo post status ng baka WhatsApp ka ba ulo thok kumni wat Sngew Phylla wat lango Lymne Kyndit Habakiba na ieng jong pi ki yang pyrshahia pi ka ktien ka ong baki nong shun ba kratam ki jumi nang la ka jong ka ieng kam dei ka sin nang kong ba ka jie henrei ka leju jie ka jie ba le se ka dangai jie walang ngem kwa bakan long kom ta kani ka ju jie ha ka lang ka perthei lanter ki por bat ka long kom ta wat teng kong ieng jongi ka history ka yathu ingi ba ubar manik sem jong ka hima shalong menor ula sya set kala hala ujong ubah ieng jong u ha ka jing kan shot jong ki dole ka jing yele persha jong amsalom yala ujong pa udabet ka dei usok kliang ha ka history jong ka jing yele markenti jong ki banayeng lapan kod uba Ardent melap saimoj kane ka dei kerwo na uba Ardent melap saimoj ka ba ulabo lang ba ka WhatsApp status